Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ga FKJGP Southeast Khasi Border Circle hapo kajingelam usamla Kirman Shangdiar hagakat Sauterik uyayong arhaja apusan kalalit bankendra trading license yiki yo kapo jongkathan Sunatola Nongkria hadu kayo balat badhakati kajinglet kendra kaseng kalalap ru badan ki barjela ki bawan nado Uttar Pradesh bad Bihar ki bayo bandrung ban mi lat luat chakithan nongkendong ban khayi pateng kaseng kalaong bakani kan bu jing e yaki pat ba jongkathan ban kintiu ya kayo kakot namar kajing yo rung bad yo yat mon ki barjela ban kini ya kakhayi pateng u president kaseng ula kentu jere ki bor padai pet nadu ki CM ki sordar bad ya ka district council ban perkheng bad te lakam banum aishu ya ki barjela ya ki trading license khnang baki brio jongkathan kin yo ban seng ya ki kam ki baki la ban tre kakarwo na kaseng kala ongru balada ki bor pinyat kimla ban te lakam kaseng kan sashim ya ki wei pat ki senjam ban le lada kadang lap bakum kini ki dangja Cuk duk ngantan plate number. Apa nih? Aku cut lornya. Ya. Pun. No. Dah nak coba. apa itu baik लगता है नहीं कैसा apa itu baik अगर आपका बाइक का नंबर को आप लोग ऐसा खाना से मारेगा तो क्या करेगा हम कहाँ से बचेगा Ini kum ka seng FPGGP Southeast Khasi Border Circle hadin ki jing song meeting bunsin bat man kapor nalyang jing kum ka seng ni jupat ngor nakabanta ka jing room jing mi jong ki benderi nangta habadai bat kini ki trading license bat menta ka singi nalyang jing kum ka circle i wan man hiar hakini ki thain bordar adu kenang ni na balat sadangar bat sya Sanutala bat baru kini ki area jong kanika dangar kini ki border area nilanjungi keseng ke ba kei ke bangilap kalau kat bangidang yak lenti bangin war ban hiar sini se border ngilap iki kat tu kene ki kali ki dekhar ki menderi ki bawan na Bihar ki bawan na Uttar Pradesh ki bawan ra aru bat kitiar banwandi wan sani se ki thain border tikai ke bangi don ban ong hangne yesngausi kalong ba kumnu kini ki breu kila bandrung light luit sa kani ka jela jungi undai tang aki prengsor ndai sadu sane sa tanjungi ki thanong kendong
Yang jungi kum kaseng. Habangi ya kendu ikum kini kibri na persang ban keli ki. Kilawan direct na du na Uttar Pradesh pat na Bihar banwan ban terwai kitiar si Krishnong kitau. Kum tak kene ke iba, naling jungi kum kaseng iba kalong ka jingma. Haba kini kibri ki yo bandrong si Krishnong kitau ngimtip la kidi kibri ki sniu na kibri ko bha la ne ki don ba kiwi pat na se ki jumut jongki banwan sa kini kithan ki jungi. Kum tang lang ba kene ka lenti ke bangi kum kaseng iyat na kabata ke jing khendra yaki training lesson bat yaki labor lesson na kabata kini ki beri ke banabar ke bawan sa kini ki than ki jungi bat na kabata jung kini ki beri ke banabar bawan ban terwatiar sa Krishnong ki jungi ngila IT no sa ka mosun ram PS bat hangne hadangar opus bat habang irung sa kini ki pat ngilap ba bun ba na pring jong kini ki nong song yo ki dakhar kini ki non tribal ngilap ba kim don wat tang ya katring lesson ru don ki ba la kut katring lesson ka bala slam bat ngi ba kene kan bu ka jingma na ka punta ki breu jungi ba kini ki yo ban khai la lui ndai kat ba ki breu jungi kilong tang kinong thiet te kumta ni sngo ban ong balang ba kene ka kruwa ka basai ka ba ngi don hangne ban pun sngo la kalong ya ki it ki hima la kalong ya ki board district la kalong ya ki board sarkar ki badai ban pet bat khmi na ka banta kene ka trip na ne na ka jingdai bat kini ki juru jingmi jung ki beri ki banabar ti nalang ji ko masang ngidon ban kentu kum ne ban ai ki jing trilang banom isu shu lese ya kini ki training lesson la dalong ka bala kum tangi karpat di kini ki sim ki sordar balada baki kila banom isu ya kini ki trading lesson ngis kam ba kandong kalat ban aikam aijam baki beri jungi kila ban trei kini ki kam nomor kumbangi i mata kini ki kam baki beri jungi kila ban trei kila ban seng bat kanlong sya ka jingker ko na ka banta ki nong sus nong jong ka than ko jungi bat susu hakini ki khndiat sngi ngilap ki don ki jing trei ki ba ki company ki wan ban trei kom ka GC construction committed company hangtei hake area Fromroy kim don wat tanggal level lesson ru kiyo aging tho na Jante Hills kat ba ki wan ban trei sakini ki than ki jungi ka badai ka is ka sales kum ta ka bas ngulungo kum nu kini ki breu ki em la lui ba ki yat la lui haka dong ka than haka ri ba ka jat ban reu bantu la ne bandutino ya ka khai ka pateng kayo ka kot jong upai ba jong ka bri ba new trap ka jungi kum ta na lang jungi sa chisin iketujur ki bors district council ru makin sim kya ban district ban sim kya balalong ka bala banom isu yakini ki trading lesson kenang bakan ong kalat ban aikam lene ban aimen sim ikibru jungi bakin seng yakikam lajong tetang kata na kering jungi kum kaseng bat leseng yan sawan biang hakwi pat kipor ban jurip nakabata kini ki nongsung yo kibadai ki non tribal ladang ngilap biang sa sisin ikentu pat in sa simru de ku pat senjam kum kaseng tulis pun